Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumsi benta bandidan bentalang, bat Longïing ki beduk basuk, hakajing penkere benlek kemen ka Christmas, bat ban pedang yang kajing wanong tra jong Jesus Christ, nakaliang OMLA ke Maulai constituency, bat proses ti sakume, hakasngi pale jong hatayo, layo pan asing obhada ginap kop, bat kiwe kijing ai ni kita ki Christmas gift, syaki aspat li ki Longïing beduk, ki bahap hapok kasnong Maulai nong pedang. Ya kini kajing ai singobha syaki ni ki Longïing, lasam hakajing lang kabarip, bala penlong Hima dan jong skol kiri sing sim kabadan hanong pedang dengkat kajingnya dan lang jong UMLA rong ba snong ka Maulai nong pedang kinong kat kam snong lembat kinong ilam jong second tay nelor ki bala airu ya jingkran ai kuble Christmas bas nam thamai besuk bat ka kit bucket yang khamtam ya UMLA ubla le shibon ki kam nam ta ki duk kisuk bat kumjuru ya kisnong ki thaw hapok constituency adin ba ngala perkhat bah kumno kanong banak le ngujungi gini kendu Asian Swa ka jingkha jongu yo khun jong blai sha kane ka perthai ngala perkhat baha hakanur komban le namar ulu COVID-19 kane ka pandemic ka khlam ka mayong harur komban le de kublai klai nga khat ilong kami ki lawan ngong pe don jimut kum kata ka jimut ong sobaha banyarap lam nagaliang jong ilong kami hi jong kamdan kanono ka jinge bannak liang jungi banyarap na kamata ka jingha jingya dasnong kathau kublai shibunai gilong kami baro ki matristam banilum nilang lang ha ni por menta ka jing kublai yarong basnong blatristam nam ka jingbit jingbiang snong kathau hi baro kawai ilang rembok banyo ya wafling kumurang basnong hadin bela song thaj ka kam hadin bakasnong galibit biang Kalapai si kala GDE bakal terong ban simti biang kum urang ba snong jong snong mulai nong pedeng kajing kubleru nakaliang jong presiden ni seng samla vice president jong secretary asan secretary treasurer sports secretary public secretary paro ki jong seng samla jong snong ke ba sna lang ji telang bar ba snong ha sna lang ji telang rengkat bag sing long kumi jong snong ngiso kemen nong pedeng kirang ba kitristom kilong kami kitristom kisamla kitristom nambah ka jingbit jingbiang jong ginong song snong apo kasnong mo nong pedang hi pro kawai desai sin kublai shibone ada ka benda jong snong ya ka jikit kya ka jong pi hakan ni program ki ba khambon ni program sibuan gi khna menta pade gi buan ki long kami mar umsya ai khna ka long khamtam gi ba po ka si khosnan baneni ko kum ki program di mata kasni baru hi ba khambon ge long kami kublai sibone banda kajuan ke jongpi ke pentau sai ke long ke jingi ke long yang Emily yorang ba snong seng long kami seng samla pading hilang baru mane mat sendung na liang joi kong lu long ba yang het hakatu sni yong ban ai daki jan kersya hatu ge kersya ke ban gat sih now nak mo hap long surprise kan mo di sigi bibi pada tu sing ong pengin ar gen tamo bibi ong ba ong kita mo pi barben ha tamo jong pi maplay nomor ba ire ben ha te har te gosok tai di lapen khre na ka benta tolong ji ice ko ha Christmas mena kami la perkhat bar kan jong na kaliang jonga na kaliang jong yeng sem komur komen ai so hai ki pai ba jong kan nong pedeng ba jong mulai constituency lockdown ko bong na kaliang jong ba snok om ju na bibi na kaliang jong kong lu ni persyang he bo barit pan ai ke jong kam nam ta ka jong phi lau de khau la de ka pisa la de ka jinon kam baro la persyang he bo barit kam jam jinge sudah kata ka jing khia ka de ka jonga nga ga de kupa jong kamolai konsi kalong kupau jong pi men jong pi kuni jong pi jingkit ka de jonga ka bakhya ka de jonga ibri giwan ya kendu lai jong dan gilong kami jong ba pe boros katang atri kenta myo syu ban tre boros katu ngadi jor hayo menta myo syu ban de jor boros kata ngadi mumo menta myo syu bi ban dia boros kata kalong ngabela boros ni ka jinge ba mio bansiyo baying mio bansi ka belait mio ay banale bansi ka bay school wala ha ka jinge hadu kata
hai bo barit ia persang mar kemong menen na kaliang jeng ba snong ba fling ngadai unong sok snong ba paka jo kanong preng dengan tip hai ya duk ya suk ya jinjar ka stom ni peduk hidan bro kanong snong latip dan gidon gilong kemi ke bekenduk jong ba baik kuntu berserta isudi jihur hayo di dok ha hayo di dok siar hayo di jans kan hayo katu ong to ya persang hi persang lebih kom ya kaban kersan biang saistin ban yo kalong ya kaban di ban thiet ni so kemen gi bedan ponong preng to ge bon gi nong belas ni bon meter yeng ba ge bon ru ki ba syang bukan hapo yo po hat menakani hadin bala bon gi nong syang yo jongi kiba terma ko wahai kiba di la ka jong jong jidi kila syabe na po na yo nong thie kat nang ni na po mat pran ka nu ga jing pangmet ga jong ha balai na mang su fu ha ya ka jing ka jong phi ki long kome tip mantangin habut kat kon ka protokol jong government ngin habut ki kin okay SOP jong government ngin haban ya deng mas ngin haban long distance bat umum penjerang program ro ke ngin don sibulan ki kin ni tang ka jing suwo ya emen e budan garam jeng ubala kuloi ban kemian ni jong ki kiti na ka banta ka jing don kam jong ki Longïing dalam sam jong ni hapo nang pedang ki bikin do sibung ka jing e buman ka po ni rang da jong long uba i jong na snang bat skawero long song snang he hamni na do po manswa bat manta utip kham bhai ke body ban le nam ta ka snang ka jong ni ka man siam ka jing kene ban ay ka kti ka basbon ka jong i ban ay shapi ki khon jong ka nong song snang baro bat kun jo ru mangi baro ki bawan ni ka puan ni don kam ban don ya ka man siam jong ka jing snongo habang yo ya ka no ka benta ka ba mano bawan ay shapi di ban pediang da ka man siam ka bas snongo ba ka man siam ka bas ngau kumen ban im dai ban shishem ka bu ba minawan sya ka ne ka jaka hendrai ba kinong ket kam snong ani ki sang samla ni mano kinon ra ya phi hayeng namar ni yo ya ka ne on dai ban haban lot da ka pisa ka jami hendrai ni snongo yu MLA jami ba ulale shitam ban a ya ka ne ka jing as ngo ba shafi marudan ga jing ket khle na ka minta kinong sham snong ki ba mat ya ka jing he ha ka jing em ka jong phi baro e kong Helena lingdo but e kong Anti-Morris lingdo penlang tanaka kini angat Anti-Morris but Helena kong Marilyn sim sabawan lang manying ni Nganam kholupa ya ke blok B kini ki kerteng subhaban nang kreban wan chakmat pidalen walang binora khongwil rikalen marbanyang bat nyokol walang